Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ha ka step sngi Palei ha ka por 7 baje, ki VDP jong ka shnong Mawkympat ki la ïoh bat haduh 43 ngut ki bar jylla ba la wan kit da kawei ka trok kaba don ïa u registration number AS25EC3955. Ha ka jingtohkit jong ki VDP ki la lap ba kine ki bar jylla ki dei kiba thmu ban leit bylla ha kawei ka karkhana coke kaba kyrteng ka SK Coke kaba don ha Nongjri, Elaka Sutnga, kaba la long trai da u Forgive Dkhar na ka shnong Sutnga. Down karo. Hey. Down karo. मेरा नाम पेम्बा तामांग है, SK cook का मैं मैनेजर हूँ। कुक नाम क्या है? SK cook. SK cook. क्या local director? Forgive. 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 तो ये कितना बजे आया? 7 बजे ना? 7 बजे। सुबह 7 बजे आया वो लोग। कहाँ से आया वो? वो लोग बोंगाईगांव, असम। असम, बोंगाई? बोंगाईगांव। मेघालय में अभी में कोरोना कम है, कम है। इधर मेघालय में अभी आप लोग वहीं उतर के हाँ, नहीं, अब मालूम नहीं इतना, हम लोग को मालूम नहीं, हम सोचा इतना नहीं सोचा था। आप किधर जाएगा से डायरेक्ट? बदरपुर सिलचर जा रहे हैं। सिलचर। हाँ। तो कैसा उधर आएगा? नहीं, नहीं, इन लोग से थोड़ा मिलने के लिए, इनको मालिक लोग, हाँ, ये मालिक लोग को मिलने के लिए आया। ये मैं इसलिए बोला, सीमेंट में दो आदमी, इनसे से मिलने के लिए आया। इनको मैं इधर रुके, इनको फोन कराया। तो वो बोला था, आप सीधा कुक में जाएगा? नहीं, नहीं, वो तो मालूम नहीं हम लोग को। क्या हो गया? अभी अलग अलग बताया, तुम अपना बताया, वो लोग अपना बताया। इतना बोलो कि हमको ड्यूटी की मिल रही है इसलिए। हम लोग कुक का आदमी है, इन लोग को मिलने आए हैं, इन लोग सिलचर जा रहे हैं। पहले जब इधर आया, नहीं, पहले बार में तुम बोला कुक जाएगा। तुम पहले बोला नहीं, पाँच, दो आदमी, तीन आदमी ने बोला था। तो उतना तो जो लेके आए वो लोग मालूम ना, हम लोग इतना नहीं मालूम ना, हम लोग आदमी बोला। आप लोग एडवाइस देता है ना? हम लोग कोई एडवाइस नहीं देता है। हम लोग खाली आदमी को बोल के आने के लिए बोला। कोरोना टेस्ट कितना आदमी टेस्ट गया? कौन कौन टेस्ट गया कोरोना? वैक्सीन है ना? तुम टेस्ट है? टेस्ट नहीं गया तुम? बच्चा भी लेके जाओ, बच्चा भी लेके जाओ। उसका अम्मा का है? है, मैं है। बोला, अम्मा है। Na ka liang ka jong ngi kum ka VDP shnong Mawkympat, ngi dap da ka jingsngewkhia kaba jur haba ngi ïohi ïa kine ki jingjia ha kum kane ka por, ba kine ki dkhar kiba wan na bar jylla ki ïoh lad ban rung tuh khlem ki kot ki sla sha kane ka thaiñ jong ngi. Ngi shem ba kim pat dep ban ai vaccine bad kim don ruh ïa ka COVID-19 test certificate. Ki shu wan thylli kane ka pynsyier ïa ngi kum ki nongshong shnong. Namar ngi tip ba kane ka pandemic kam pat duna. Ka pynlyngngoh ruh ïa ngi ba dang mynhynnin ka 4 tarik August 2021, ngi dang shu dep ïohi ïa ka khubor ba pynmih u Bah Forgive Dkhar, u ong ba ka jingleit rally ki khum ka Elaka Sutnga ha ka 3 tarik August 2021, ki pynkheiñ ïa ka protocol lane SOP ba la bthah da ka sorkar lane Health Ministry. Hynrei ha ka sngi kaba bud pat, kata ha ka 5 tarik u August 2021, kaba long mynta ka sngi, ngi kum ka VDP shnong Mawkympat ngi lap ba u Bah Forkip Dkhar u la pynkheiñ arshah ïa ki protocol lane SOP jong ka sorkar. U wanrah syndon da ki briew kiba na bar jylla jong ngi. Kata ruh ym tang uwei lane arngut, hynrei da ki phew phew ngut ki dkhar ban leit trei sha ka coke factory jong u, kaba don ha Nongjri Umjam, harud shnong jong ngi. Bad kawei nga kwah ban buh ka jingkylli ba kumno kine ki dkhar ki lait na ki check post ba la buh da ka sorkar. Lada long kumne shi kumne, ngi kum ki nongshong shnong ngi don hapdeng ka jingsyier. Na kata ka daw ngi kum ka VDP ngi kyrpad jur ïa ka sorkar ba kan shim khia ïa kane ka kam.